perlok baro mga koridor lindo bolong da yadan baitu te ngashkwa ban shupha ya gani ka voice message shafi baro para nongnya kali bayanya kali kamai baro ba ngashkwa ban itu ipi hindian ba hagani ka jingja ka ba menta ka jingklumar ka ba ja po borda ya ka ega jingja ka ba ja te ngirung idap dagi susi hi baro bat kamdei ru hi ban long tum tu te to habai de bagata ten rei sakawai ka benta pat ni kumkinongnya kali kamai bedai hakalain transport te habai de bakani ka benta ka jing klumar ka jing huri hura ka baja hapo selong lani hapo gohati to ya ka jing le gohati ngin ya pet ya kata ya ka jing le jing kiwe ngin pet chwai ka ka ba ni na jela kuman ong na yeng la jong swang ngin pet ni de bandan kata ka jing ba akhre bat bangin dai bandan kata ka jing stho ba ngim dai ra ban dan kanu kanu kam siam ban pensyet lane ban kenshat ban penhe ya kan ka jing huri hura ngidai ban penjai ngidai ban persang ban penjam ya kan lada kidi ki kalina asam ro lada kadai ka benta bangin khang lada kadai ka benta ba kinom pat ya hapo slong kamdei da kalanti ka bam kaban supen stamya ki lane ban kawangi ki dikit mau lane ban penjat ya ki ban show yo driver kadai da kalanti ka bajai ngila ban penstho da ka bajai ngila ban penstho da ka jing ie khnang ba kini ki driver na asam ro kin so tho namar ngan ong ya kata namar nga menta ngasyam ya lade adon hapo kaziranga menta but ngampoi perkhat ba kindap ki driver asam hapo kali jonga kila tawiar gam to ya masin like ki ong kali jong no gane nong kadai kali jonga ki ong kadai kali jong phi te phi karteng gum no kila kali nga ya tho nga karteng gum ta ti ong to wan ni ki kran yang ada ka bajai ukran way arngot hang to ki kran da ka bajai ki pensu tho nga ki ong bakane ga jing hurira kadang ja kum ni ki ong ka bha ba phin mi no nang ni nai song sho ni mi no te ka bha ba phi mi no nang ni nai song sho ni khnang ba phin laj ni ki ge jing sne baro namar ba ni kum ki driver hi nang ni na po asam lada jai e ya phi la shain sha kan tho ya ngi ki driver hi lani la ban sha kan no lang gi driver lani la ban but nam lang ki ro kita kadau ki aya kata ka protection na kaliang ka jongki hado menta ki bu ki breu ki pha pet ki kali ki om bam dei bandan manu manoro ban kata lani manu manoro ban le yo driver te perkhan dakine mdei tangyanga kata kidan katukat ni arlai ngot ki driver ki ba ki la pha ya kata te perkhat long ke ka ba kile nga syam ba kile ke ka ba bha palat kile ke ba bha palat longam syam ban ong ba kile sniu la ne ki thambor ni tai ngasngau yel jong ngasngau le ran kelai la de namar ba ki jongi satai pada kile biet kajing ri ra kadai da kawi ka bentan rai balai ban kata apat ya ki tourist taxi la ne ye kumta ye ki nong lek nong wan ki bade ki tourist hang tu ka tourist taxi ki don lang ki tourist ki ber na kelenga jela jong kari India ana kelengi state jong kari India bat na po bahar jong kari India ro tingi di ban suthu ba ya kata bat ngidi ban pha ya ka message iwe hadin iwe ngini share lang ya ka message ba ngidei ban ai ba ngidei ban ngimdei ban le song shet ngimlei ban le khlej ngidei ban le da ka ba jai ngidei ban pensuk pu da ka ba jai bat nginia le ban wara ya ka jing suk habai dei bat ka transport nang ba ngiru ngidan kam hi ban ya chrum sanai te tang kata hi ngakwa ban ong pasubha sa fan strat lam ya gane boleh sibon